Haga jing lekai Olympic arajar arpeu sau haga jing lekai football hapreng ka Spain Persia ega Dominican Republic. Haba pai shaga dengan jing lekai ka Spain ka lakhore ka nam job aden bagalala amat pelim sok ega Dominican Republic dan lai lakawai. Ya gini gilai gol jong ka Spain le yo ban tap nengkong lengbau Lopez haga menit ka ba arpeu sau ya ga gol ka ba ar le yo ban tap lengbau Alex haga menit ka ba san peu san bad ya ga gol ka ba lai le yo ban tap lengbau Miguel haga menit ke bah nyau peu baleng bang nega jing job ka Spain ka layo ban rung lupa sya quarter final haga jing lekai apreng ka France Persia e ka Guinea haga nega jing lekai ka France ka lakhur ka nam job aden bagalala abat pelim ya ka Guinea da shigol lanot badia ka nega shigol jong ka France layo ban tap haga menit ka bah nyau penriu lengbau Kylian Sildilia baleng bang nega jing job ka France ka layo ban rung lupa sya ka quarter final haga jing lekai apreng ka Japan Persia e ka Mali haga nega jing lekai ka Japan ka lakhor ka nam job hadin bagalala abat pelim ya ka Mali da shigol lanot badia ka nega shigol jong ka Japan layo ban tap haga menit ka ba prapeu ar lengbau Rihito baleng bang nega jing job ka Japan ka layo ban rung sya ka quarter final haga wei par ka jing lekai apreng ka Argentina Persia ka Iraq aba pai sya nega jing lekai ka Argentina ka lakhor ka nam job hadin bagalala abat pelim sok ya ka Iraq da lai la ka wei ya kini gilai gol jong ka Argentina le yo ban tap nengkong haga menit ka bakat sau lengbau Thiago Almada ya ga gol ka ba ar le yo ban tap haga menit ka ban riu peu ar lengbau Luciano bad ya ga gol ka balai le yo ban tap haga menit ka ba prapeu san lengbau Fernandes bad haga nge chingla kai o Alvares le yo arteli ki assist nak benta ka Argentina bad lengbau nge jing job ka Argentina ka don kam ban job haga chingla kai ba khaddu jong ka haga group stage kenang bakan yo rong sya ka quarter final